Sien ïa ka por ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Pynïasngewbha ïa phi bad ïa baroh kiba sngap ha kane ka por na ka live telecast. Ngi ainguh ïa U Blei namar jong phi ruh ba phi ïai sngap na ka por sha ka por, ba phi thrang na ka por sha ka por ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba ngi da sngew ïeit sha ïa phi, ngi da sngew kmen na ka bynta jong phi bad ngi ainguh ruh ba phi nang san ha ka ktien ka jong U Blei bad ïa kaba phi nang lah ruh ban shakri U Trai. Ha kane ka por ngi don ruh ïa ka, ngin ïa duwai kyrpang namar i Mei Ban Kyrmen, kane ka sngi kha ka jong i. Ngi khot i kane ka por shane shakhmat ale. Ngin ïa duwai namar jong i. Te nga kyrpad ïa baroh ngin ïeng lang na ka jaka shong, ngin ïa duwai, ngin ïa kyrkhu i. Shi Pastor Fer da i don. Okay. Ngin ïa duwai lang namar une u khun. Ngin ïa duwai ba ka Baibl ka ong ïa kata ba ngin ñiew, ka ktien jong U Blei ka ong to hikai Trai ba ngin ñiew ïa ka sngi ka jong ngi. Bunsien ngi kynmaw tang da la ïap mo. Khawai dap snem. Bam cake tang kita kiba im, ba ïap te la halum jingtep. Hynrei ngi te ngin ïa khawai ha ka por ba dang im. Amen. Ba ka dei ka sngi kha ba donkam ba ngin kynmaw ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei bad ngin ïa duwai ha kane ka por. Phi lah ban kner ka kti ka jong phi ha kane ka por. Duwai kyrkhu na ka bynta Mei Ban Kyrmen, ngin ïa duwai na ka bynta jong i. Trai, ha kane ka por ngi ainguh ïa me. Ngi duwai na ka bynta une u khun ko Kynrad Trai. Ba nga sngewnguh ba ka dei ka sngi kha ka jong i ko Trai, kane ka sngi, kane ka sngi, kane ka kmen ngin ïa shad kmen ruh, kane ka sngi kaba mem la buh A Blei, kaba mem la thaw ïa i. Ba Trai kaba mem la pynlong ïa i kumne kumba i long. Ba Trai ngi ngeit ko Kynrad ïa kaba men kyrkhu ïa i ko Trai, ha kaei kaei baroh ko Trai, ha ka jingpule ka jong i ko Trai, bad ha ka jingstad ka jingtip ko Trai kaba kynja mynsiem ka jong i A Blei. Ba i nang lah ruh Trai ban im ka jingim ko Trai, pynsngewbha ïa me, men kyrshan bor ïa i ha la ka sngi. Ba ngin ïohi ko Trai na i ïaid na ka jingjop sha ka jingjop, na ka jingngeit sha ka jingngeit. Nang long ka jingkyrkhu ïa i kmie kpa. Nang long ka jingkyrkhu ko Trai ïa ka hima ka jong me, nang long ka jingkyrkhu ïa me Trai. Ha ka jingim ka jong i, ngi da duwai, ngi da bless noh ïa i ko Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu U Nongpynim. Amen. Amen. Sngi kha ba suk ïa phi. Sngi kha ba suk ïa phi. Sngi kha ba suk ïa phi, Mei Ban Kyrmen. Sngi kha ba suk ïa phi. Trai nang pyndonkam ïa phi. Trai pyndonkam ïa phi. Trai pyndonkam ïa phi, Mei Ban Kyrmen. Sngi kha ba suk ïa phi. Ye, ai jingthap kti ba jam jong U Trai. Ïa don na mano mano sngi kha? Ym klet, tam don, to ïaroh ïa U Trai. Phi lah ban shong. Blei un kyrkhu ïa phi. Phi shait sngewhun em ha ka jingim ka jong phi? Shait sngewhun em? Phi sngewhun? Sngewhun em ba ïoh ka ja ka doh? Sngewhun? Ba ïoh ka jaiñ ka nep, sngewhun? Sngewhun em? Ong eh. Hato ka biang tang katta ban sngewhun? Phi tip, u nongshun ba khraw bha ïa u briew em ka dei ka jingsngewhun. Ba ngi shu sngewhun ba la biang lut baroh, ka wan kata ka mynsiem contentment. La ïoh ka ja ka doh, la ïoh ka kali, la ïoh ka ïing jingthiah ba best da thiah. Te dei hangta, haba don kata ka jingsngewhun, ngi klet ban phai sha U Blei. Bun ki ri ha ka pyrthei em, phin da leit sha ki ri Europe. Ki ong, "We don't need God because our government is our God." Namar dei ka government kaba pynbiang lut ïa ki ka bam ka dih, da thngan, ym donkam ruh pynbiang ka government. Bad dei hangta ngi ïohi ka jinghiar ha ka jingngeit jong ki Khristan sha kita ki ri. Namar ba ka la pynbiang lut ka sorkar na sha dong. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. To ai ba ngin ym sngewhun tang ba la ïoh ka bam ka dih. Ne tang ba la ïoh ïa kata ka jingdonkam baroh ba ngin la biang. Nga kynmaw kane ka por, namar ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ki don ki synran ki jong U Jisu. Kine ki synran jong U Jisu em kim ju donkam ban khuslai ïa kaei kaei ruh, namar ba u boss don lang bad ki. Kat shaba leit, kim donkam ban sngew khuslai, bad ki don beit kane ka mynsiem ban shu long content beit, ban shu biang beit. Ha? Da thngan ruh U Jisu bsa ïa ki 5000, hooid pynkhuslai ki shipang, Ki ong pisa na ei, ïoh ka na ei. Trai, am kdang nga trai da jer eh ki ba. Tadi nangta, don trai tam lei biang beit. Don eriong ruh. U Trai u pynjai ïa ki eriong. Ar tylli ki eriong. Kaei kaei kaba ki donkam ha ka jingim ka jong ki, kaei kaei kaba ki wan ka jingeh, ki i beit ba u don U Trai, ba U Trai u leh ïa ki kam ba dei hangta em. Ki sngewhun bha. Don me te Trai, men ïa da me ngi, leh u. Te dei hangta ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ha kawei ka por ba U Trai shisha u la dei ban leit noh mo na kane ka pyrthei. La dei ban kem ïa u, la dei ban shah bishar ïa u. Sahnarphna ïa u, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ngi pule Mathaios lynnong ba 26 ka ïathuh ïa ngi ba U Trai u ai ka hukum ïa ki ba kin sharai bad ban duwai. Lada ngi pule ka lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 36 ka ïathuh ïa ngi. Ka ong kumne, ynda kumta U Jisu u la wan bad ki sha ka jaka ba la khot Gethsemane, bad u la ong ha ki synran, to ïa shong hangne katba nga dang leit hangtai ban duwai. Te haba u la shim lem bad u ïa u Petros bad arngut ki khun u Sebedi, u dang ban sngewsih bad ban sngewkordit eh. U la sdang ban sngewsih bad ban sngewkordit eh. Haba kumta u la ong ha ki, ka mynsiem jong nga ka sngewpisa eh kat ban sa ïap. Ïa shong hangne bad to ap ruh lem bad nga. Haba u la leit sha shuwa khyndiat u la dem pyllup bad u la duwai, u da ong, ko Pa jong nga, lada don lad to ai ba kane ka khuri kan lait noh na nga. Pynban ym kumba nga mon ma nga hynrei tang kumba me mon. U la wan te ha ki synran bad u la shem ïa ki ba ki ïohthiah bad u la ong ha u Petros, wa phim lah ban ap lem bad nga shipor, to sharai, to duwai ruh, ba phin ym leit shapoh ka jingpynshoi. Ka mynsiem shisha ka smat hynrei ka doh ka tlot. Te ha kaba arsien pat u la leit noh bad u la duwai bad u la ong, ko Pa jong nga, lada ym don ka lad ïa kane ka khuri ban lait noh na nga, lymda nga dih ïa ka, to long ka mon jong me. Haba u la wan u la shem ïa ki ba ki ïohthiah pat, haba ka khmat jong ki ka la khia. Te haba u la ïeh noh ïa ki, u la leit noh pat, u la duwai kaba lai sien. Bad u la ong pat ïa kajuh ki kyntien. Ynda kumta u la wan ha ki synran bad u la ong ha ki, to nang thiah mynta, to jahthait ruh. Ha khmih, ka por ka la jan ba yn die noh ïa u Khun u briew ha ki kti kiba pop. To ïeng bad to leit noh. Ha khmih, uba die ïa nga u la jan. U Trai u ong ïa ki synran, u la kyntu ïa ki synran. U Jisu da lade u sngewkordit, u da sngewpisa eh, u sngewthuh ba kata ka por ka la jan, hynrei kine ki synran ki ïohthiah lyngngai. U Jisu u sngewthuh ba ka por ka la wan, ka long very tense. Tang khyndiat eh kin wan ha kata ka jaka hi kaba ki don ba ban kem noh ïa u Trai, hynrei kine pat lyngngai kin jai ha la ri. Ki ong ne, don Jisu, lei, mat duwai, mat ka ang tu marwei marwei tu. Ym lei lei. Jisu u da ka ang, u sngew kumba da ïap noh ruh, u da dem pyllup, ong ka ktien ka jong U Blei, bad u duwai. Hynrei ki synran ki kheiñ sting, ki ong ba don u Trai, ki don mynsiem jong contentment ne. Biang lut te don Trai, biang lut na dong sha dong. Ba dei hangta ba u Trai em u wan haduh lai sien ba u shem ïa ki ba ki ïohthiah, u Trai nga sngew u bitar kane, u ong, phi kwah ban thiah, u ong. To nang thiah noh mynta, u ong, to jahthait ruh, u ong. Jahthait noh syndon hi. Ong jahthait noh syndon hi ruh. Wan shisien ruh ngai, arsien ruh ngai, lai sien ruh. Trai ki la ïa pyneh. Bad kawei ka mynsiem jong ki ka long ba ym lei lei ba don u Jisu. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, wat ong tang ba don u Jisu ka biang lut na dong sha dong. Hynrei u Trai u kwah ïa ngi ba ngin leh aïu, ba ngin sharai, ba ngin duwai. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba la don shibun ki shakri ki jong U Blei ha ka Baibl ba ki don ïa ka mynsiem jong ka jingsngewhun. Ba ki la sngewbiang lut na dong sha dong, ta ka daw ki la kheiñ sting ïa ka jingim ka jong ki. Uwei na kita u dei uei? U dei u David. U David ha ka banyngkong arni u dei u nongduwai, u dei u nongïasaid, u da ïam ha khmat jong U Blei bad u da shah jingit, u da leh shibun kiei kiei namar U Blei, bad u don hapdeng ki jingeh jong ka jingim. Ynda ba u la long syiem, ynda u la kiew ha ka kyrdan, ha ka jaka ba u leh thma, u peit samla mynban. Mut leh aïu? Ka nga la dei. Phin pule ka ktien jong U Blei 2 Samuel lynnong ba 11, ka ïathuh ïa ngi u phah ïa u Joab ban leit leh thma, ka jaka u dei ma u ban leit leh thma. Oh, nga dei u boss, leh aïu? U shong ïa trai, u khih ïa u leh. Oh. Peit na jingkhih, peit jingkhih, rusak, peit, peit. Are, kaei kata? La dang dmok dmok, u peit. Pynheh khmat man. U la long content, u la sngewbiang lut na dong sha dong. U la long u syiem. Ma, u syiem uba leh aïu? Ha ka jaka ba u long u syiem ban ïada ïa kita ki terror, lane ban ïada ïa kita ki nongïaleh pyrshah, ma u pynban u kylla long u terrorist. Ban terrorize ïa ki briew ki jong u. Mynta bun sien ngi ong mano ba dei terrorist. Terrorist mynta bar em dei. Ki don mynta poh hi kiba long terrorist. Ba une hi u syiem uba long, ba la thung da U Blei ha ka jaka ba u long jingkyrkhu ïa ki briew, hynrei u byrngem pynban. Nga ngeit u i bha ïa ka Bathsheba, ong pha ka dom wan ne, lam treh tro lawai ta dei. Un pynshitom nga ngeit. Ka wan bapli. Balei Syiem Kynrad? Balei, balei, shong tu. Bad u ïahap bad ka. Hadien nangta u phah ïa u lok jong ka, me khie leit tur thma. U ong te, khie leit u ong. La ong boss, te leh kumno? Ha jaka ba un ïada ïa ki terrorist, ma u hi u long kum terrorist. Namar balei u la dap, u sngewbiang lut na dong sha dong, u don ka bor, u don ka jinglah. Katba ong ma u ka dei ban long ba yes, yes, no, no. Ha ka jaka ban long jingkyrkhu ïa u paidbah, u long pynban ka jingsyier ïa u paidbah. Bad la dep ne ka kam baroh ruh, u leh kumno mynta, u leh, u leh. Tad hynda ba u Nathan u wan ban ïathuh te. Ong te me tip ma me. Te shu long na ba um nud ban ktah ïa u Nathan namar u dei u shakri jong U Blei. La dei ne Nathan malu mala re, u ong na set ine ba batai stad. Wan batai kam personal jong nga. U kheiñ sting. Ba dei hangta u hap ha ka pop klim. Te dei hangta. Kynmaw, haba ngi biang lut na dong sha dong, ïaroh ïa U Trai. Ba ka dei ïa ngi ban shim khia, ban sharai bad ban duwai. Amen. Ka dei tang kane nga kylli, ki don ki samla ïa ngi tu nga kylli ki ong phi kwah ban leh aïu ha ka jingim, ki ong ngi kwah ban shakri U Blei, ong phi kwah shakri U Blei ha kano ka dur? Ki ong pule ktien jong U Blei ban duwai, ong very good. Bun ki briew ngan leit shata, ngan long missionary shata, khlem sharai khlem duwai lah hi. Khlem duwai, khlem pule ka ktien ka jong U Blei lah hi. Ym lah. Hap shong, hap duwai, hap ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, ïa ka bor ka jong U Blei. Ym dei ban kheiñ sting ba nga mynshuwa nga long kumto em, u Goliath nga kyrwang shi maw tlam la ka lon ha madan. Wa leh aïu. U rejoice lane u sngew beit ba kata ka jingjop jong u mynshuwa kan long jingjop ruh mynta. U lah ban pynkhyllem ïa u Goliath, hynrei ha i kynthei i liem. Ha ka jingshongkha u liem. Wan u terrorist ba heh duh jong ki Philistia. U byrngem u terrorize ki Israel. Hynrei David khynnah rit. U pynliem kat ïa u Goliath, u ong, "Dei kat nga." Kheiñ sting ka jingim. Ba u sngew long content, mar u la biang lut na dong sha dong, u ong ka la biang lut ka jingim ka jong nga. Ha ka jaka ba un duwai, ha ka jaka ba un sharai. U la sngew biang lut ba dei hangta u khyllem jraiñ. Phin peit, sa u khun jong u ruh, u Solomon, u juh hi. U ruh u la biang lut na dong sha dong. Ha jaka ba un ainguh ïa U Blei, namar U Blei u ai ka jingstad, ïa ka spah ka phew, u ai da ka nam ka bha, hynrei u bun kam ban leit peit briew. Nga lyngngoh haduh 1000 phi kita ki tnga u don. 700 tnga, tnga, tnga ïa u, tnga original, 300 duplicate. Mut ki tnga clear. U don por ban leit wad tnga katta katta. Da dei don Facebook ne ka por trai ka phone ruh trai la sniew phi. Tang leh friend request ruh. U da don por ha ka jaka ba un duwai, ha ka jaka ba un ainguh ïa U Blei, ba u ai u kat ïa kata ka jingstad, kat ïa kata ka nam, kat ïa kata ka burom, u bun kam ban leit wad ïa ka briew. Ba ym dei tang kawei ar, 1000. Nga ong lada ïakynduh ïa kawei kawei shi sngi ruh, ong lada ha ka shi snem ruh. Shu buh ïakynduh kawei ha ka shi sngi mo. Ha ka shi snem 365 sngi. 1000 ngut phi ban ïaid round da. Ban ïakynduh kawei kawei. Nga trai ban ïakynduh hadien 4 snem kawei ka briew. La klet trai ka dur ruh. Okay, pyrkhat ne? 365 ngut ha ka shi snem. Kata dei ïakynduh man ka sngi, kawei hadien kawei change film beit. 1000 ngut da phi. Mo de ba u don por sha u briew. Ka jingdakait ka jong u ka la palat ne. Ha ka jaka ba u long u nongmane, u thaw ïa ka temple ka jong U Blei. U la dei ban don ha ka temple. Hooid, u David u ong ïa kata, nga kwah ban don. U ong beit, nga kwah ban shakri U Blei, nga kmen haba ki ong ïa ngi leit sha ïing U Trai, u kmen. Ha ka por ba u dang duk, ha ka por ba u dang jynjar, u ong nga kmen ban rung sha ka temple. Ha ka jingshisha ba une ruh, u khun jong u la dei ban bud ïa kata, hynrei em, u shu shna ïa ka temple kaba itynnad. Ba dei na ka daw kata ka temple ruh la shah pynjot noh pat. Ha ka por ka jong u Nebuchadnezzar. Shah pynjot noh. U phai dien noh syndon hi ruh namar u hap pynbiang lut ïa ki tnga jong ki baroh. Namar kawei kaba mane Baal, kawei kaba mane Dal, kawei kaba mane Asherah. Ki jait blei aïu, ki don lut kita ki blei. Bad u hap ban shna ïa kita ki dur blei, u hap leit mane lang, leit tah syndur lang. Leit lang. Namar lada ym leh kumta ruh kan ïa pynat. Te ka daw ong, ta phai sia, ta biang, ngan leh lang. Bad namar kata u hap ban poi lang sha ka jingmane blei thaw. U kheiñ sting ba ka sngewnguh ïa U Blei. U ai ngi katne ban ïohsngew ïa kane ka khubor ba ngim dei ban leh sting. Hynrei kaba sngewsih ka long ba bun na ki nongïalam ki jong ngi, ki briew ki jong ngi ki compromise lada dei u briew bad U Blei. Te dei tang ïa compromise palat. Nga peit nga kine ki briew ki bym tip ïa U Blei ba im. Ki leh aïu? Shuwa ban rung ha dukan jong ki em, ki synreit um, ki ai dhup, tip ba tip, ym tip U Blei, hynrei ki tip ban leh kata. Plie dukan, dep to khang dukan. Synreit um, leh aïu ïa hangto. Ngi Khristan nud ban leh mynta. Ngi tang ban rung to ban duwai, ïa peit shuwa, ïa don briew. Ngi ïa compromise, namar balei? Ni dukan, okay. Hynrei kato dukan mano ba ai? Wai U Blei. Da biang lei ka ïom ju kynmaw ruh ban duwai. Mynta heh ïew, ei, ito ki ïew bnai la dep. Heh ïew, oh, duwai, shano don por duwai. La puk puk ki nar. Don i paralok jong nga i ong em. Itai i paralok jong nga i trei shapoh Mumbai ha kata kawei ka bank i kurim jong i. I ong phi tip shatai ka don ta ka bank em ba i trei ma i. Minimum deposit 51 lak. 51 lak minimum deposit, ong oi. Ong na ki shu buh kai, 2 klur, 3 klur shu buh kai poh bank. Ong ngi hangne te tang 51 hajar, don em don customer. Nga lyngngoh ong balei ba kitai kiba mane ïa U Blei bym tip. Ki riewspah katta katta, ngi pat ba U Blei ong phin long ka khlieh. Ha, phin ym long ka tdong, phin long ka khlieh, phin long ba halor ba hapoh, ngi pat ïa hapoh lut te. Ba bun sien em, ngi U Jisu em, ngi shakri tang shiteng, tang shiliang. Lada nga kren ïa kata em kan ktah lut ïa baroh, nga trai ngi kawang maw ïa nga. Ki ong na ka puri Blei. Phi la ju sngew ta puri Blei? U lei lum, u lei wah, u lei ïing. Don seh kum kita ki blei. Ngi hun, ym lei lei. Ngi ïoh Jisu, Jisu, ngi da jingïaseng ni, ngi pynbiang ïa me. Tang ïa kaei kaba ki hikai mynta, ngi hap pynbiang ïa kata. Ngim long beit thik tang na ka ktien jong U Blei, ngi sngewhun ïa kaei ba la ïoh myndai bad ngim sngewhun ïa kaei ba U Trai u ai. Ngi kwah ban ïa pynbiang lang. Phi, puri Blei em, don puri Blei, don ki ong, ni ïoh puri Blei, ngam i te ban long cool uta u briew ba ïoh puri Blei. Ïoh puri em, oh di, um nang ïoh thiah u dei, um leh kum bieit. Lada dei Blei te ban long Holy Spirit te mo. La long yes, Trai. Ki blei u kita. Kim don. Da dei hangta em, ba ngi, haba ngi shakri U Blei, ngi shu sngewhun tang ha kata kaba ngi don, hynrei ngim kwah ban tip shuh shuh sha U Blei ban sharai ïa ka ktien ka jong U Blei, sharai kaba mut ngi ngin pule ïa ka ktien ba ngin im katkum ka ktien bad ban duwai em. Ngi sngewhun ba la biang em, la biang. Te dei hangta nga i ka jaitbynriew jong ngi ka nang hiar, nang hiar, sa kawei ka jingrwai ba ngi rwai em. Phi ïoh long mraw ha la ka jong ka ri, la ong lypa long mraw sa long. Shu ong em, tieng ïoh long mraw. Ïoh long mraw ha la ka jong ka ri. La ong em? Sa long. U Blei kum khot ngi, ngi long mraw, ngi long ei. Ki syiem bad ki. Te balei ngi tieng ban ong ngi long mraw? Ka mut ki jingshakri ki jong ngi. Phi hun se mo ku kun samla ka ri ban shu long mraw ha la ka jong ka ri. He, long mraw sa ngi. Te ka daw ngi ngim dei ki mraw, ngi dei ki syiem bad ki lyngdoh. Te ka daw ngim dei ban kren ka ktien kaba long pyrshah ïa ka ktien jong U Blei. Namar ka Baibl ka ong ba ka don ka bor ha u thylliej. Ka bor ban im bad ka bor ban ïap, lada ngi ong long mraw sa long. Phi ong sa long nongtong um jong no jong no, sa long nongtong um. Nongthoh dieng sa long, nongsait jingkhlieng sa long. Namar ngi shu hun beit ban shu long Khristan. Ba la biang, oh, la biang. Nang ong wi kong mynne ong na, de na pastor. Mynne ïap mei te phi na ka jingkhriat ba la palat na. Ngi hap ban ïa pule te ka jingkhang na ba hap pule lai miet lai sngi. Mano ba ong? Em, hana shi ong hana ba da ïap te hap pule na jingkhang lai miet lai sngi. Ong leh kumno? Em, i mei sa wan de hana. Ong shu buh lada ka kmie jong phi ka wan rahep, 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 rahep. Phi leh kumno? Phi ong ani mei bam ja noh. Phi ong mei her ïap te nang. Ngi long Khristan. Ngi sngewhun ba ngi la pdiang ïa u Jisu. Hynrei kata kam long pat to the fullest 100%. Don tang uwei U Blei, ym don ki blei. Ym don kita ki puri blei, ki dei ki puri ksuid suda. Demons. Hynrei ngi pat ngi ong ki dei ki puri blei, blei ïa kita. Te daw lada ngi long ki Khristan, ba ngin long beit ki nongbud ki jong U Trai kiba bud 100% ïa kane ka ktien. Ym dei kiba bud ïa ki jingbatai jong ki myndai. Lada ngi bud myndai te balei pat ngin long Khristan? Shu long ngeit noh te ki jingngeit myndai la biang hi. Phi ong kumno na? Kham stad myndai ïa u Jisu. Sa ki jingïashongkha. Buan ei, sei. La ïa ïeit te. Da la poi jingkren, ei, phi dei kur phi. Ha? I dei kur? Ïa dei kur, kumno? Shi ithuh sa mynshuwa. Em, shi ithuh. Shi lei wan, shi ithuh. Tang ba dang ïa teh kur. La ïa fell in love te. Hap ïa khlad noh. Ong ïa teh kyrteng jong no. Tip. Lada dei shi parakha te ym long. Re kmie kpa na ei na ei, kpa mama na ei na ei na ei. At last na, oh, ïa dei bahaïing. Sa kawei dei por ïathoh, la lut u kpa na nongshadong, da dei por ïathoh, ïalam da u mama. Ym wan na ei to mama sa ka buh adjust well. Ngi long Khristan ïa kaei, ngi sngewhun sa ban long Khristan kumta. Bym ju lah shi tyngka ruh. Shi naya ruh. Decision baroh khoit. Hap kylli shi na mama. Por donkam pat mama kahan he. Te dei da ba ngi long Khristan. Ai ba ngin long katkum ka ktien ka jong U Blei, ki principles jong U Blei. Lymda kumta ngin long kum shymprong ba ïaid hadien. Shymprong, ong ïaid beit, namar ïa lade pat. Tai ka gol shatai. Shoot shadien na phi. Te dei hangta lada ngi long Khristan. Jisu ong sharai bad duwai ïa me ki synran, hap im kumta, hap long kumta. Lymda kumta ïa ong ïa sa U Trai ong me kwah thiah ïa thiah noh syndon to hi. Ïa jahthait noh syndon to, ïa ïap noh hi syndon to. Shu ong khlem ïap ki synran, shu ainguh ïa U Blei u dang ïeit. Te dei hangta haba ngi bud ïa U Trai, ngim dei ban shu sngewhun ba la long kumne. Hynrei to ai ba ngin nang ïaid shaphrang, ba ngin im katkum ka ktien ka jong U Blei. Amen. Samson u dei uba biang na dong sha dong. Trai u la jied ïa u, u la pynsleh ïa u. Baroh ki tieng lut ïa u. Hynrei u long overconfident ba la Blei u don beit bad nga. Blei u don beit bad nga. Wat ïa katu ka khyrdop, katu ka gate kaba heh ruh, u shim u rat na tyllong hi. Kiba ïohi te phi la dep te ki ong, "Au, rat ïa u ne ba heh katne. U rat katne ka gate." Ki myrsiang pyrkhat tang kem ksew shitom te phi. Ma u kem ïa ki myrsiang, ada 300 tylli, teh ka tdong teh mo am tip. Tang bu teh, kumno katu ka myrsiang kam dait ïa u tip. Ha. U leh kumno am tip. Teh ki tdong myrsiang thang na ka ding. Shu sat jingim la jong mar u shah shet utu ka samla. Pynkulmar ka shnong baroh kawei to. U leh boss beit. U terrorize beit. La ai u ïa ka bor ban long jingkyrkhu hynrei u terrorize ïa ki briew. Sngew biang beit, oh, nga don ka bor jong U Blei. Hynrei ha la sa ei. Ha Delilah. Kut ha Delilah. Ha, ïa kane, myrsiang nang teh ïa tdong. Sa kane li teng leh. 1000 nga shim da ka shim nga kawa nga dum dam la leit lut baroh. Sum kane. Dam lei lei. Thiah aram se beit apa. Te jertiang ha. Thiah. Lai sien. Jlang ha kaba saw te ngat spah. Namar balei? Ba u sngew long content. U klet noh ïa ka ktien ka jong U Blei. U klet ïa ka calling ka jong u, u klet ïa ka anointing ka jong u, u klet lut ïa kata ka deal ka jong u bad U Blei. Te nga kwah ban ong ïa phi, haba phi la long kumne em, wat nym sngewhun tang kumne. Hynrei ïaid shuh shuh shaphrang sha ka jingpynjanai ha ka ktien ka jong U Blei. Ba phin long kiba sharai katkum ka ktien. Ba phin duwai ruh man la ka sngi. Amen. Nga ainguh teng teng ba ki wan ki jingeh ha ka jingim ka jong ngi. Ïa kaba ngi kloi ban phai sha U Blei. Tang ba teng teng ngi shu phai. La dep ka problem pat ngi la phai biang sha ka pyrthei. Shu ong ba U Blei u dei ba ïeit phi, nga ïohi bun ha ki briew. Bun palat. Teng teng U Trai em, teng teng shu sngew ha U Blei. Une ne ki briew ki wan tang ka por donkam. Da dep em, bye bye Jesus. Mynta kane i, ki juh ki briew ki rwai, ha Trai, Trai. Ki juh ki briew ki rwai, dung, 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 dung. Hapoh bus. Kine ki mon ïam, pastor, pastor, pastor. Da la lait problem, to, jling. Ong sha da, sha ong ba dei U Blei. U Blei uba isynei. Lada dei u briew em, la takor em, la poi beit direct sha dujok. Dei na kane ka miet kwah ban ong ïa phi. Lada U Blei u la kyrkhu ïa ka jingim jong phi, lada phi la ïoh ïa ka jingpynim, to ai ba ngin im beit 100% ha U Trai. Amen. Ba ngin ym klet. Te dei kata u Paul u kren bad u ong kumne ïa kine ki bangeit hapoh Korinth, u ong ïa kine ki kyntien. Ngi pule ki shithi ba nyngkong sha ki Korinth, ka lynnong kaba 15. Ka lynnong ba 16, ka dkhot 13, ka ong kumne. Shithi ba nyngkong Korinth, lynnong ba 16, dkhot ba 13, ka ong, to da sharai phi, To da ïeng skhem phi ha ka jingngeit. To da leh shlur ïa lade phi kum ki rangbah. To da pynkhlaiñ ïa lade. To ai ba baroh kaba phi leh, phin leh ha ka jingïeit. U kyntu ïa ki bangeit hapoh Korinth, u ong ïa kine ki ktien, to da sharai phi, da ïeng skhem phi, u ong. Sharai, ïeng skhem, ym dei tang kata, to da leh shlur ïa lade, wat ju tieng. Wat ju tieng. Tieng ïa kaei? Ba tieng u briew ym dei tang ka jingïap. Wat ju tieng ban ïap. Wat ju tieng jingpynshitom. To leh shlur ïa lade. To sharai, to ïeng skhem na ka jingngeit. To da leh shlur ïa lade phi kum ki rangbah. To da pynkhlaiñ ïa lade phi. Pynkhlaiñ, ngin khlaiñ kumno? Ngi hap ban dih ïa ka ktien ka jong U Blei ban bam ïa ka ruh man la ka sngi ba ngin khlaiñ. Te dei tang ka kyrpad. Ngim dei ban leh sting lane ban sngew long content ba la biang lut. Ba ngi buh ïa U Blei shabar ka map. Te dei tang haba long beit, hap long beit bad U Blei. Long khuid, hap long khuid bad U Blei. Ba dei tang ngin ïohi ka jingkyntiew ka jingim ka jong ngi. Ngin ïohi ka jingkyntiew. Nga ong U Blei jong ngi em, u ïeit palat ïa ka ri jong ngi haduh katta katta. U ïeit palat haduh katta katta. Mynne nga dang wan Sohra, peit ani ong ani kat kane. La kham slem, khlem leit shuh. Nga da leit ban peit bha ïa kita ki lum ki wah mynne. Peit ong balei kane ka dkhar ki wan katne shane. Ka don ïa u shisha. Mar ma nga la pule shithi teng teng, la long ha shnong teng teng, kun ma u peit shatei kita kita. Nga da leit peit hi mynne te nga da leit. Mynta ba don ba ïap briew shatei nga leit nga peit ki lum. Dei tynnat sha phi. Dei hok, dei hok ine ka dkhar wan shane katne ne. Dei tynnat sha. Ani. Blei u la kyrkhu palat ïa ngi sha. Tang Blei ni da peit shuwa wi ki ri nga ba la leit ka North East, nga nai compare kiwei tang ha North East da peit em ka ba itynnat duh hi ka jylla ka jong ngi te. Nga kynmaw ba nang pule sha Kerala em. Oh brother, I'll take you one beautiful place, only very nice. Nga chalo, take me. Ïalam shong da ka bike em, ïalam, oh, kum long kum tu ti lum dem tring ti barit. Oh, like this man, our place man ni me. Oh, like this man. Beautiful this one. What beautiful man? In our place near our house only le. This one. Near our house. This is like that, brother. Oh, in our place. What is this? Ha kita, oh, beautiful. Nga wan ïalam u shane em. Wow, brother. Wow, brother. She wow, she wow, brother. Oh, yes. Open your eyes. Oh, yes, brother. Ah, ki da ong, ki da appreciate haduh katta katta, ong im pat ju ïohi kumne ka ri ka jong phi. Ngi ba la ïohi man la ka sngi, don kito ki briew ba sah hapoh Garfling te, ki ong ïohi te na man ka sngi la ïohi te Garfling em, la long normal de. Ngi lyngngoh na ki briew ban man ka taïew na ki dap ne hapoh Garfling, don ïoh ne Garfling, ong phi mi ïohi se ba don ïoh. Ïohi te mo jyrngam ba ïa na. Ym dei tang ba jyrngam ba ka itynnat. Ngi ba na, ngani ta na. Kim ju leit hi ruh hangto. Te ba sa jan kim ju leit ban ïoh ka jan to. Na ki briew kylleng ka pyrthei ki leit ïa Garfling. Ban dei thiah phlang on ïa peit ïa kai to. Are. Nga U Blei u kyrkhu palat ïa ka ri ka jong ngi. Ai nguh ïa U Trai, praise the Lord. Te lada U Blei u la kyrkhu katne katne. Ha ka jingshisha ngi la dei ban kiew palat ha kiei kiei baroh. Nga sngew ba ngi shakri U Blei em tang shiteng shiliang. To sngi ruh nga dang kylli. Dang ïoh khyllung ita iwei i briew. Pastor, pynduwai khyllung. Mut duwai, are i ding jingpruid. Nga balei bun i jingpruid. Sa buit pat. Hat, sa buit. Ta sa ba ïong na ni, ta ni. Balei ba ta ni na ban isih ki briew na. Oh, balei la ai khyllung ba itynnat kane ba ta ïong shane shane ban pynisih. Pyni, pynkhuid, pyni, ong peit khyllung ba bha briew. Em, ïoh sa buit na. Ong kham khlaiñ ding jingpruid, pyni phu ïong ban ïa ka snam Trai. Ah, ama. Ong ngi te seeing is believing, pastor. Seeing is believing. Mut da kaba ïohi tu ding jingpruid kham ngeit te. Da tu phuyong kham ngeit. Ba ine, in ïada ïa khlung jong nga na Sabuit. Ka snam sha ine i. Te dei na ngi la shu shakri Blei em. Ngi shu long hun me la biang, jai jai kynjai ha la ri biang re khmat jong Blei ka duna palat. Don iwei mynne nga ong kumta kein. Ong ba kumta, kumta, kumta ïathuh. Ïa wan na nongkyndong ei. Tong nga. Ha ka por April te phim ju leh ei mo ri pastor na dat. Ïa u duh ym ju long. Bnai April ym ju long, ïa ïong. Ong ïa u duh, balei ïa u duh ym ju long. Na ïa u duh te ka dei kaba duh te na. Ong mut ni ïa u duh ong the sa duh na. Odi sha mo ïa u duh mo. Ong te mynta la jan duh hi te. Ïa u duh. Ïa ïong. Balei? Bym long. Ki nong a shet ja te kitu ki caterer em, balei catering. Bun ma thap skaiñ da por u ïoh. Ha bnai April. Mam don nongkhawai. Bym long ban khawai. Khawai ïing ym long, khawai khun ym long. Nana ym long ban ïa kiew ïing, ïa thied kali, ban ïa leh ym long. Balei? Ba long myndai. Hai, ha Baibl ka dkhot no, pni. Shai don, kitab ïoh kata. Kata dei kitab Hosea. Sini pastor i ong, wat kitab Hosea, kia wat kitab Hosea. Shaei Hosea. Kia wat shisha te phi. Nga rkhie shai, pastor komik. Pastor Mawlong, wat, wat kitab Hosea, ïa wat, ïa wat. Hosea, shaei ta Hosea. Ym tip bym don hi ruh ha Baibl. Tang ba la sngew ba dei Isaiah ne Hosea, trai Hosea ruh don hi. La shah phaso. Ngim tip ïa ka ktien, ngim tip ei ei ruh em ïa ka ktien. Wat jingpynpaw, wat na ki Genesis. Dep tat shaei. Da ong ban peit sha pdeng em, sha pdeng. Shaei. Ngi sngewhun ba la don Baibl ha ïing. Pastor, nga buh beit hapoh syngkhlieh da ja keiñ nga shu shim, shu tyllup ïa na shadem. Ksuid tieng shu tyllup kumne, ksuid la phet lut. Wat? Phet sei ksuid. Pule, ju pule. Shu sngew shngaiñ ka don i Baibl hajan jingthiah. Khlem don haduh nud. Sngewhun. Dei tang kwah ban ong ïa phi. To ai ba phin sngewhun tang phi don ka Baibl. To ai ba phin don ïa ka ktien hapoh ka dohnud jong phi. Amen. Don ïa nga kylli ka tang ong nga. La tikna mynta sha bneng. La tikna pastor. Ngai kawei ka dkhot. Ka dkhot, ka dkhot im to. Ka dkhot im to ba ong ngan leit sha bneng. Heh? Ngi tikna mynta sha bneng? Moro? Na ïap? Ha? Tikna? Kawei ka dkhot don ha dohnud. Ka dkhot i pastor tu. Ah, pastor tu. Shi ka tu. Ka dkhot i tu. Tip te tip, ban leit sha bneng, tam tip pat na kano ka nongrim. Te ngi tang kwah ban ong ïa phi, phin long ready lypa. Nang phi leit sha bneng. Hooid, na ka dkhot ïa u. Na kata ka dkhot ka kumta. Long ready lypa. Phi i shipai ba leit sha thma em, u buh shuwa ka suloi ha ïing de ju don. Da la poi sha thma, la wan i nongshun, am nongshun diat leit shim suloi nga. Ki kum kulet te men leh kumno amu. Am shipang. Tu long lam. Kum klet. Lane la rah ka suloi. Oh, me ap, nga mut siat, me klet kuli hi ïing ap. Long hi. Te dei hangta ai ba ngin ym long content tang ba la shu long Khristan. Hynrei ai ba ngin dap da ka ktien ha ka dohnud ka jong ngi. Amen. Wan nongshun, blast, spray da ka ktien ka jong U Blei. Amen. Te dei hangta, ktien jong U Blei ka ong kumta, ktien jong U Blei ka ong kumta, ktien jong U Blei ka ong kumta. Ngi em, ngi long Khristan kiba bun hangne ha jylla jong ngi, ngi long Khristan khlem nongrim suda. Ym don nongrim. Ngi shu sngewhun ban long Khristan. Ai ba U Trai, kumba u ong ïa u synran, sharai bad duwai. Ka dei ïa ngi ban sharai bad ban duwai. Amen. Sharai bad duwai. Leh kumno? Ba phin ym hap. Yes. Ka jingpynshoi ki don beit. Tang lada u briew u la sngewbiang em, la thikna beit un sa hap ha ka jingpynshoi. U Soitan em, u ap shuwa. U ap beit, ini dang khlaiñ ap shuwa. Ini la kheiñ sting to wan tur hajan. U ong noh, leh noh mynta me la biang. Itu la ngoi jlang. U Soitan un ym wan ha por phi khlaiñ. Phin peit ïa u Jisu, ka dei ka por ba u la tlot palat em, ha kata ka por u wan ban pynshoi. Ha ka por ba la dap 40 sngi. Ynda haba U Trai u la dap 40 sngi, u la tlot shisha. La tyrkhong ka dur ka dar, la pait pdang lut. La pait doh lut namar ka jingshit. U la tlot. Ha ita i por i wan i Soitan. Lada me dei sha khun jong U Blei, pynkylla kpu me kine ki maw. Hynrei U Jisu u don ïa ka ktien. U ong naba la thoh. Naba la thoh, u ong. Bym tang da u kpu hi u briew un im. Hynrei da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur ka jong U Blei. Soitan te nang biang biang mo. Wan sa shiphang wan biang. Ih shuwa tu shiphang. Wan biang sa shiphang. Jisu. Noh, noh, nangne me te. Noh, noh. Naba la thoh me. Mem shu pule Baibl me, naba la thoh. Salm 91, ka dkhot kaba 13. Haduh 11 ka ong, naba un hukum ïa la ki angel shaphang jong me. Kynthih. Kin wan ki angel, mem ju pyni, mem ju ïohi em ki Superman ai? Wan. U angel wan kum Superman. Wan kum Spiderman ai, wsh, un rah ïa me ki kti, men ym lei lei. Jisu ong, naba la thoh. Men ym tynjuh ïa U Trai U Blei jong me. Soitan ong dang tough biang ine ma. Ngi lah ban tlot ha ka doh, hynrei ngim dei ban tlot ha ka mynsiem. Amen. Ha kaba lai wan biang, u ong Jisu, mane dem ïa nga, u ong. Ba lada me leh ïa kata ngan ai lut baroh kat kine kaba don. Me im naduh nangtai tu, tu nem tning tu. Ter. Katai, tai, katai, katai ka lungkhriam, katai, tai, ka sawlad, ai, tai, tai byrkhoit. Ter. Tai lem khrah me nem. Tu, tawar ai byrkhoit, tu byrkhoit, tu jong nga. Byrkhoit, tai ka ïoh, ai, tai me nem. Tai nem song, ai, tai byrkhoit me nem. Pynïeng ne ne jrong. Ngan ai lut ïa me. Jisu ong, shadien pha Soitan. Naba la thoh, u ong. Men shakri ïa U Trai U Blei jong me bad tang ïa u men mane. Soitan. Ba ka Baibl ka ong ba u la ïeh ïa u tang shipor. Ong da tough lu nem nong tur. Khlaiñ pleng. Ngan sa peit biang. Te dei hangta. Namar ba ngi la jop thma mynnin, nai ong ba mynta sngi ngan thiah thai noh. Ngan thiah sngi noh. Mynnin ba nga la dep pynjop, oh, mynshuwa nga la dep pynjop ïa u, kumba ong David mo. Goliath u dang liem. Easy. Synran ki ong, don Jisu lei. Ngi rong te, don Jisu lei, Jisu lei. Hey. Nga don, nga don, kan. Tang phi hap sharai bad duwai. Wat nym kheiñ sting ïa kaba mynnin. Nga shu lyngngoh bha ïa kane te phi. Ha kane taïew ym ïa bam doh ngi te phi, la palat te phi. Sngi u te bam doh. Wanrah doh ïa bam doh. Mynstep la thngan biang te phi. Bam ïa tu ka joh u la. Da miet u mynslong shuh. Mynstep da ki la thngan biang. Da bam bam biang shibul biang. Sa shibit da miet la khot sa mano, pastor wan bam doh. Yei. Leit bam doh, bam ïang, bam shibun hi. Nga ong te, balei ka mynsiem kam long kumne pat. Mo, la bam, la bam kdang, mynstep la dei ban kdang, ym dei baroh shi sngi, ym dei shuh ban bam. Dei mynstep mar shu la thngan biang te, kwah jabul. Ka kpoh te, ka thngan shi thngan. Ba ka dei kata em, ka mynsiem ka jong u briew ka dei ban thngan ïa U Trai. Kam dei ban ong ba mynnin ka la biang, mynta sngi ruh ka la biang, em. La phi thang ïa ka ding. Phi tharai ka ding kaba mynnin ka dang meh sah, ka dang khaleh haduh mynta. Ka la dpei kaba mynnin. U rnga, haba phi thang, u la kylla dpei uba mynnin. Te donkam ban ai biang da ba thymmai. Ban pynrhem ïa kata ka ding. Phin kynmaw ha ka temple ka don kaei, ki don kita ki, ngam ka nang kren ha katu ka sngi ong, hynñiew tylli kita ki dieng pynïang sharak ksiar. Ki don ki dieng hapoh ka temple. Hynñiew tylli kita ki dieng pynïang sharak ksiar. Ki long beit kumto. One, two, three, four, five, six, seven. Te ka don, hap pynmeh beit kata, ym lah ban stop, ki don ar tylli ki pipe kiba connect hangta, ka mut hap pyndap pynïang beit hangta, ba kita ki dieng ki dei ban meh beit. Hynñiew tylli kita ki dieng pynïang sharak, kaba kren beit man la ka sngi, hynñiew sngi. Ka ding ka jong U Blei ka dei ban meh ha ka jingim ka jong ngi. Ka ding ka jong U Mynsiem. Kata ka overflowing, hap pyndap shi pyndap, ba ka umphniang kan tuid ha kita, ha uta u dieng pynïang sharak. Ïa kata ka ding ka dei ban meh beit. Ki don kita hapoh ka temple. Ka jaka kaba kyntang, ki don kata ka ding, sha kane kawei ka liang, sha kane kawei ka liang, don kpu pyni, bad dei hangta hap don beit u kpu man la ka sngi ha kata ka table. Ha kata ka miej kpu pyni. Kaba kren ba ngi hap ban don u kpu man la ka sngi. Ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi. Amen. Bad ym tang kata, ha khmat hangne pat shuwa ban rung sha kata ka jaka ba kyntang tam, ka don ka jingiwbih. Hap ban sma iwbih beit nangta. Ba ka dei ïa ngi ba ngin iwbih beit da ka jingiwbih ka jong U Khrist man la ka sngi. Ka jingim ka jong ngi. Ym long ban stop, hap ai shi ai beit. Ba ki lyngdoh ki hap ban serve hangta, kita ki lyngdoh ki hap ban shakri ha ka temple, ba ki hap peit, ba ki, they have to make sure, ki hap ban pynthikna ba ka ding kam dei ban lip, u kpu ym dei ban lut, ba kane ka jingsma iwbih ruh kam dei ban jah noh. U Blei u khot ïa ngi ba ngin long kiei, ki syiem bad kiei, ki lyngdoh, ngi hap ban check. Ïoh ba ka lut noh. Kaba mynnin ka lut noh te. Kaba mynshuwa ka lut noh. Ngi hap ban peit ïa kaba mynta. Ka meh ne kam meh. Iwbih ne ym iwbih. Don ne ym don ne kata ka ktien. Te dei tang ngi hap long ready ha kano kano ka por. Lehse phi la long ready, phi rung kawei ka ïing. Phi khlem pynkhreh, kita ka ïing ka ïathuh problem ïa phi. Kata ka ïing ka ïathuh ïa ki jingeh. Phin nai ka ktien ka jong U Blei. Phin pyndonkam nai, hap long ready lypa ïa kaba phi phin kren. Ym dei ba ngi shu long ki nongsngap shi nongsngap. Hynrei ngi hap ban long ruh ki nonghikai. Ka Baibl ka ïathuh ïa kata, ba bun sien ngi shu long sah ki khynnah ban shu sngap shi sngap, sngap shi sngap. Hynrei ngim lah ban hikai pat. Ba lada ka long kumta ka don ka abnormalcy. Ngi long abnormal, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta ba u Paul, haba u thoh, kam dei ka shithi u Paul, shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 12 ka ong hangne. Ka ong, namar haba la dei ïa phi ban long ki nonghikai, haba khmih ïa ka por, phi donkam pynban ba uno uno un hikai pat ïa phi ïa ka jingsdang ki tynrai ba nyngkong, ki oracle U Blei, bad phi la jia long kiba donkam ïa ka dud, te ym ïa ka bam kaba eh. Namar uno uno ruh uba bam tang ïa ka dud, u long u bym shemphang ïa ka ktien ka hok. Namar u long u khyllung. Hynrei ka jingbam kaba eh ka long ïa ki rangbah, kiba namar ka jingmlien ki don ki jingsngewthuh ba ka la pynmlien ban bishar ïa kaba bha ruh bad ïa kaba sniew. Ka Baibl ka ong hangne, lada peit ïa ka por ha ka jingshisha, ngi la dei ban long ki nonghikai ïa ka ktien. Hynrei nang sah sah ha ka jinglong khyllung, ba ngi sngewhun ban long khyllung. Ym donkam khuslai. Shu ïa, la ïoh dud. Don iwei iwei ïathuh ïa nga. Hana i ong ba ïam te khyllung te. Shu ai dud beit, mut ba thngan te, ma te khyllung dei, ym dei ba thngan, dei ba dait ka kjat. Khyllung nga dait ka kjat, phi pat shu ai da kabu. Ym dei nga thngan, nga dait ka kjat, don bym sngewthuh te. Te dei hangta ngi hap ban sngewthuh, ym dei ban long khyllung sah. Mar teng teng ha ka jinglong khyllung em, ha ka jaka ba ngin ïoh ïa kaba dei ngim ïoh. Te dei hangta ba U Trai u ong hangne, ka ktien jong U Blei ka ong, lada peit ïa ka por ngi la dei ban long shisha ki nonghikai. Ym dei ban shu dih sah ïa ka dud, hynrei ban bam ruh ïa ki jingbam, ban kthai ki shyieng, ban bam ki jingbam kiba eh, ba ban long ruh ki nonghikai. Ka dkhot kaba 14 ka ong, hynrei ka jingbam kaba eh ka long ïa ki rangbah, kiba namar ka jingmlien ki don kaei ka jingsngewthuh ban pynmlien, ban bishar ïa kaba bha ruh bad ïa kaba sniew. Ka mut ngi tip kano kaba bha, kano kaba sniew. U khyllung um tip ïa u khyndew, u shim u bam, u mut ba dei ka ja. U shim ïa u shyiap u bam. U shim ïa u maw u mut ba dei ka doh. Phi khyllung em bam lut. Wat ïa ka oh la jong ruh bam de. Khyllung rit. Ki dang mut ba bha. Hynrei wat ïa kaba jakhlia ruh ki bam. Te dei hangta ka ktien jong U Blei ka ong, ngi hap ban san ha ka ktien, ym dei ban shu sngewhun. Ba nga ainguh ïa U Blei, nga ainguh ïa U Blei, nga sngew U Trai Mynsiem jong U Blei u ong ha kane ka jaka, nga ainguh phi ïa san. Ainguh ïa U Blei, phi ïa san. Ba ym dei ban shu kut noh kata, hynrei phi nang san shuh shuh sha ka jinglong rangbah. Ba ka Baibl ka kren ïa kata. Lada ngi pule ka shithi sha ki Ephesus, ka ktien ka jong U Blei ka kren ba ka ong kumta. Ephesus lynnong ba 4. Kane ka dkhot kaba 14 ka ong, naduh 13 ka ong, te ynda ngi la ïoh poi baroh sha kata ka jinglong kawei jong ka jingngeit bad ka jong ka jingtip ïa U Khun U Blei, haduh ka jinglong rangbah bha, haduh ka jingthew ka rynïeng ka jingdap U Khrist. Ba kumta ngin ym long shuh ki khynnah ïa kiba la pynshad kynting bad ba la rong noh kylleng da ka lyer ka jinghikai baroh, da ka buit shalai ki briew ha ka jingleh sianti, katba kum ka buit sniew ka jinghikai bakla. Ka Baibl ka ong hangta ba ngin ym long kum ki khynnah ba la shu pynshad kynting. Ka plastik haba beh ka lyer ka her thur, her sha im tip. Ka beh ka lyer, ka her ka plastik. Ki briew ki long teng teng kumta. La wan ka lyer. Nga men ha kane i lyer football baroh khoit ka long Messi lut. Ka don ka lyer football. Da wan ka lyer cricket baroh khoit la kwah long Kohli lut. Te dei hangta, ai ba kan don ka lyer ka jong U Mynsiem, ba ngi dei ban long kum U Trai. Amen. Ba dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngin ïoh poi sha kata ka jinglong kawei ka jingngeit bad ka jingtip ïa U Khun U Blei haduh ka jinglong rangbah bha, haduh ka jingthew ka rynïeng ka jingdap U Khrist, ka mut full. Ba dei hangta ngim dei ban sngewhun tang ha kata kaba ngi tip, ne tang kata kaba ngi ïoh mynta, hynrei to ai ba ngin ïoh lut ïa U Trai. Ngin ngeit lut ïa ka ktien, ngin im lut kumta. Bad man la ka sngi ngin pyndap ïa lade. Ba kata ka ding ka jingim jong ngi kam dei ban lip, kata u kpu bad kata ka jingiwbih kam dei ban lip na ngi. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ngin ïa duwai kane ka por ka mynta. Ngin ïa duwai ba U Trai un ai bor ïa ngi. Nga tip ka jingïaleh ka jong ngi em kam dei ïa ka doh, kam dei ïa ka snam, ka jingïaleh ka jong ngi ka dei ka mynsiem. Nga tip ba u Soitan em u pynthait ban pule Baibl. U pynthait ban duwai. U pynthait ïa ngi ba ngin pyrkhat shaphang kiei kiei kiba khraw ki jong U Blei. Nang shong ym pyrkhat em, ong, ka jingkhraw ka jong U Blei. Katno ka jingkhraw jong U Blei, katno. Long kumba zoom out te lada pyrkhat ïa jingkhraw ka jong U Blei em, long ba zoom out kumto. Na kane ka pyrthei shu buh na nga te, nangne zoom out ïa nga kumto em. Chiu. Sa i sa nongthymmai, nongthymmai, i Shillong, i Meghalaya, i India. Chiu, i ka pyrthei baroh kawei. Chiu, sa te i solar system. Zoom shuh shuh, shatei i sa kaei, i sa ka galaxy. Zoom shuh shuh shatei, ïa i sa kita ki galaxies kiba bun. Da ki million tylli. Zoom out shuh nangta. Ïa i kaei, ïa i kata ka space kaba ym lah shuh ban mutdur. Ba phin zoom shuh shuh katta em, phin ïohi ïa U Blei. Ba U Blei u kham khraw ban ïa kita ki jingthaw baroh ki jong u. Ba dei hangta phi zoom out kata phin ïohi ïa U Blei uba khraw em. Phi peit ïa ka jingim jong phi em, phim long ei. Jingeh jong ka jingim kita ki baroh khoit, kita. kim long ei. Te ngi da ba ngi zoom ngi i U Blei em. Ngi shu long beit ngi shu lyngngoh beit te. Ngi shu, oh, ym lah kren beit. Ka jingkhraw ka jong u kaba la palat. Ba ka jingthaw baroh em ka shong ha u te. Ym dei ba U Blei u im ha ka universe. U dei ka universe, ka jingthaw baroh ka im ha u. Khraw haduh katta katta. Khraw don bor haduh katta katta. Te dei nangta haba ngi i u ngi klet ki baroh khoit. Ka dei ngi tang ban shu mane beit ïa u. Ha ka jingsheptieng. Oh, khynñiuh. Lada i shisha U Blei, oh, mih ñiang khriat. Khynñiuh. Ba dei hangta ngi shakri ïa u ha ka jingsheptieng. Ngi shakri ïa u ha ka jingjanai. Pyrkhat phi. Lada wan u MLA hapoh shnong, ne governor, ki don na tu shnong te ki ai special number. Trai ki rwai, ki rwai mynta trai khlem practice. Ah, ni kin da ïa practice ngi im sha ni don shnong ei mynta. Ah, da ki taïew, da ki bnai. Ah, un wan ta u nongheh mo. U de ki ïa practice te phi. Blei, boi i te, bon sa wan uta u chief guest. Dei u riewheh riewhaiñ. Ïa practice te phi. Nangta U Blei pat. Lam professional, ni ïa. Ïa tu khana ïa phi. Te teng teng phi, sung samrkhie bha. Ïa don te ki paralok kiba ïa rwai. La ïa practice, ïa practice, ïa nang, ïa nang, ïa nang, ïa nang, la poi, la ïeng tu poi ïa u, seng ba heh bha. La ïa nang hana. La ïeng tu em, la ïa nervous te, la klet shu kyrteng jingrwai de kaei. La ïa ni paidbah ba bun em. Shibit por rwai em, la ïa rwai, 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 por nang rwai, nyngkong da ïa rwai, shi sur da biang hi. Da la pait saw sur em, uta wei la shu pah beit. Bo, bo, la pah kum ka masi. Mar balei bong, nang te. Shibit da la wai jingïaseng. Ai khublei ki briew. Sngewtynnat jingïaseng phi. Tuwei te na duna stang ka reng na. Sei tu. Mar balei? Rwai kum masi. Nyngkong te dang ïa shong pulpit, jingïaseng ba heh. Hadien jingïaseng ba ar te long, shatai sha khlaw la lih rieh. Kwam pyni dur pyni dar shuh namar balei. Ba la kheiñ sting. Ba nang ba ngi pro suda, ngi pro. Pro. Ba ka dei kata lehraiñ. Nongkyndong phi tip ïa ka ktien kham khor te. Shano tuwei, duna stang ka riang tuwei. Duna stang ka riang. Te dei ta kaei ba ngi leh, ngin leh namar ngi shai U Trai ba khraw. Te dei ta ngim nud ruh teng sha ban ïeng, da la phi rwai, phi ïaroh ïa U Blei, phi ïoh ïa ka revelation jong U Blei em, phin kyllon ha madan. Ba teng teng ngi shakri U Blei, ngi shakri kumto te ba la long balei na teng, shu rwai ka rwai. Hynrei lada ngi rung shisha sha ka presence ka jong U Blei em, nud phi ban ïeng. Nud phi ban ïeng ne. Nud. Ki tymmen basan 24 ngut haba ki ïohi U Trai. Ki da em ki kyllon khram ha madan, ki da loit ïa tu ka pansngiat ka jong ki, ki da mane ïa u. Ki ong kane pansngiat kam long ei pyrshang kane ha khmat jong U Trai ba khraw palat. Te da haba ngi ïohi U Trai em, ngi sngew ïa lade em, ngim don ei. Te dei hangta ngim lah ban sarong. Kata ka dei ka jingshisha em, ngi shakri, ngi shakri U Blei em. U Blei um ju kylla, U Blei u dei U Blei. Don ki briew ki ong, lei u shakri U Blei. No problem, U Blei um kylla hi ruh. U sah kumjuh hi. Phi mane ne mane U Blei u sah kumjuh. Phi ïaroh ne phi beiñ u sah kumjuh U Blei. U Blei u sah ujuh. Unchanging God. The same Jesus, yesterday, today and forever. Mynnin, mynta ha ka bymjukut, u dei ujuh, um kylla. U Blei ba ngi shakri um ju kylla. Nga sngewtynnat ïa kane kawei. Kita kin kiba shakri ïa u kin nang kylla. Amen. Kin nang kylla na kaei? Na ka burom sha ka burom, na ka burom sha ka burom. Nang kylla dur, nang kylla dur. Nang bhabriew, nang phuh, nang itynnat. Bad kumta kein nang janai. La nang pynskhem, la nang pynshait bor ïa kita kin kiba shakri ïa uta uba don bor. Amen. Te dei pynmlien ïa lade ba ngim dei ban hun tang ban shu ong ba nga la tip shaphang U Trai. Teng teng ba ngi pule ktien sha Blei, kane la pule, em lei lei. Mynta lei em ba la sdang bnai nyngkong, encourage biang ïa phi, sdang biang pule biang naduh Genesis. Sa la pule. Pule biang ïa ka Genesis. Ha ka Genesis don shibun kiei kiei, lada phi pule sa isih em, phin lap shibun kiei kiei ba phim pat ju lap mano mano. Sdang biang ter. Haduh da poi u December phin pynlut ïa kane ka page na ka Bible. Te dei ta wat ong ba la dep pule mynshem snem, nai pule shuh mynta em, pule beit man la ka sngi. Ba ngeit phin nang san ha U Trai, phin nang dap da ka ktien, phin nang dap da ka bor, ka jingpynshlur ka jong u. Phi shakri ïa u, phin nang long kum ma u. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ngin ïeng na ka jaka shong jong ngi ha kane ka por. Haleluya. Ngin ïa mane ha kane ka por. Ngin mane ïa U Trai. Ngin mane ïa u ha ka jingjanai. Haleluya. Shuwa ngin mane ngin ïa leit ban duwai. Ka ktien jong U Blei ka ong to sharai bad to duwai. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Haleluya. Ngin ïa duwai, ngin ïa ainguh ïa U Trai. Trai, ngi ainguh ïa me ko Pa ïa kane ka por kaba kordor, A Blei, ïa kaba me la ai ha ngi ko Kynrad. Trai, ïa kane ka ktien ba ngim dei ban sngewhun tang ïa kaei kaba ngi don. Hynrei ba ngin nang ïoh shuh shuh ïa me ko Trai, ba ngin ïoh lut ïa ka shispah ka jong me. Bad Trai, ym tang kata hynrei ko Kynrad Trai, ba ngi ngin ym sngewhun tang ïa kaei ba ngi la ïoh jingjop mynnin, hynrei Trai mynta bad lashai ngin nang ïai pynkhreh, ba ngin nang ïai sharai, ba ngin nang ïai duwai. Trai, ngi da duwai ba U Mynsiem jong me un hikai ïa ngi. U Mynsiem jong me un nang ïalam ïa ngi. U Mynsiem jong me un nang pyndap ïa ngi. U Mynsiem jong me ko Trai un nang pynshlur ïa ngi, ba ngin nang bang ban shakri ïa me, ba ngin nang bang ban ïaroh ïa me ko Trai man la ka sngi. Trai, me khraw palat, A Blei. Haleluya. Oh, me long uba khraw. Rwai bad nga, me long uba khraw. Pyrthei kane katno me long uba khraw. Me long uba khraw. Rwai bad nga, me long, O Trai, uba khraw. Pyrthei kane katno me long uba khraw. Me long uba khraw. Me long, oh, me long uba khraw. Rwai bad nga, me long uba khraw. Pyrthei kane katno, oh, me long uba khraw. Oh, kyrteng halor ki kyrteng baroh. Haleluya. Me dei hok ban ïoh ïaroh. Mynsiem jong nga. Haleluya, Jesus, haleluya. Uba khraw, haleluya, haleluya. Oh, kyrteng halor ki kyrteng baroh. Me dei hok, me dei hok ban ïoh ïaroh. Mynsiem ka rwai, mynsiem ka rwai, me long, me long, me long uba khraw. Ngi ainguh ïa me ko Trai, ba ngi shakri ïa me U Blei ba khraw. Ngi ainguh ba ngi shakri ïa me U Blei ba don bor baroh. Trai, ka shi kyntien ka jong me ka la pynlong lut ïa kiei kiei kiba long. Me la pynlong ko Trai ïa ka sahit bneng, me la pynlong ïa ka ryngkew, me la pynlong ïa ka duriaw. Me la pynlong ko Kynrad Trai tang ïa kane kaba ngi ïohi da ka khmat ka jong ngi. Hynrei me la pynlong wat ïa kita kiba ngim ïohi shuh ruh Trai da ka khmat ka jong ngi, A Blei. Me la pynlong ïa kita kiei kiei kiba ïohi bad kita kiei kiei kiba ym ïohi baroh la pynlong da me ko Trai. Me khraw palat, A Blei, ba ngi shakri ïa me U Blei ba khraw. Ba ngi sngewnguh te Trai ba ngi shakri ïa me. Ym tang ba ngi shu shakri hynrei ngi da sngewthuh ïa ka jingkhraw jong me Trai. Me khraw palat te Trai. Jisu. Bad me khraw haduh katta katta ko Trai ba ki jingpang jingshitom, ki jingeh ki jingleh kim long ei ei ruh em ha khmat jong me. Ki long tang kum ki pui pui ha khmat jong me ko Trai. Teng teng ha khmat jong ngi ka la long kum ki lum bah ki kiba khraw, hynrei ha khmat jong me kim exist hi ruh, A Blei. Ai ba ngin long focus ha me ko Trai. Ai ba ngi kum ki khun ki jong me ko Trai ngin khmih tang sha me, ba ngin khmih tang sha me ko Trai. Bad haba ngin khmih sha me ko Trai, kita kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei, kiei kiei ki jingdum baroh Trai, ba ngin khmih sha me, ka jingshai ka jong me ko Trai ka tap lup ïa kita kiei kiei baroh jong ka jingdum. Ki jah ba ki phet noh sngewbha. Ki syrngiew jingdum baroh ki phet lut baroh ha ka jingshai ka jong me ko Trai Jisu. Haleluia. Lada pynjong phi kane ka por phi pang shitom, phi kordit ha ka jingim ka jong phi. Wat nym peit ïa kita ki jingeh ki jingleh, peit sha U Trai. Pyrshang ban pynbor ban pyrkhat ïa U Trai. Ïa ka jingkhraw ka jong u, ïa ka jingdonbor ka jong u. Bad ïa ka bor ka jingkhraw ka jong u, pule ka ktien ka jong U Blei. Pyrshang ban pule ba nga ngeit phin ïohi U Blei, U Blei ïohi ka kamram. Haleluia. Trai ba ngi shem ïa U Blei ka kamram. Sdang ban pule ka ktien, sdang ban wad ka ktien, sdang ban ngam jingmut ka ktien. Haleluia. Kyrteng halor ki kyrteng baroh. Oh, me dei hok ban ïoh ïaroh. Mynsiem kyrwai me long uba khraw. Kwah ban duwai na ka bynta jong phi ha kane ka por. Ïa phi don kino kino ki mat jingduwai ha ka jingim ka jong phi, phi la wan khnang sha kane ka jingïaseng. Phi donkam ïa ka jingduwai. Phi la wan sha khmat ïa ban duwai na ka bynta jong phi. Phi don kano kano ka jingdonkam, phi la wan sha khmat ïa ban duwai na ka bynta jong phi. Haleluia. Jisu. Haleluia. Phi la wan ïa ban duwai na ka bynta jong phi ha kane ka por. U Trai un pynsan ïa phi. U Trai un nang pynsan ïa phi. U Trai un nang pynshait bor ïa phi. Bad ka Baibl ka ong ïa kata, U Trai un nang pynskhem ïa phi. U Trai un nang pynjanai ïa phi. U Trai un nang pynshait bor ïa phi, ong ka ktien ka jong U Blei. Haleluia. Phi don ki jingdonkam lehse na ka bynta kiba ha ïing kiba ha sem ki jong phi. Lehse ki pang ki shitom lane ki shah teh shah khum ki bor jingdum jingleh. Phi la wan sha khmat ïa ban duwai na ka bynta jong ki ruh. Haleluia. Jesus. Thank you, Lord. Ka jingdon ka jong me ha kane ka jaka ko Trai ka wanrah ïa ka jingpynim. Ka jingdon ka jong me ha kane ka jaka ka wanrah ko Trai ïa ka jinglaitluid. Bad haba me don ka don ka bor. Ngi pdiang ïa ka bor ka jong me Trai ha kane ka jaka. Nga ngeit U Trai un heal ïa phi, un pynkhiah ïa phi. Nga ngeit U Trai un leh ïa ki kam ba ka jingim jong phi, ki jingtlot baroh. U Trai un pynshait bor. Ka ktien jong U Blei ka ong un ai bor ïa kita kiba sngewlwait. Bad ïa kita kiba ym don ka bor, u ong un pynroi ka bor. Phi tlot ïa ka jingim ka jong phi. Phi kwah ïa ban im ka jingim kaba jop, hynrei bun sien kum khyllem, kum bakla, kum btuid, kum syntuid. U Trai un ai phi ka bor. Ngin ïa duwai kane ka por mynta. Ngin ïa rwai kane ka jingrwai. Kynmaw, U Trai u dei U Trai. U dei u jong phi. Jesus. Haleluia. Phi wan sha khmat, ngi don nang ri la, ngi duwai ha kane ka por. Duwai, sdang ban duwai ïa kaei phi donkam. Sdang ban duwai, ngin duwai, ban duwai na ka bynta jong phi. Haleluia. Yes, Jesus. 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 Dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U. Haleluia. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. dei jong u Jisu.